Mynshuwa la mut ban ïoh ïa ka 5 lak, mynta thikna ngin ïoh, ngin ïoh beit ïa ka ro. Pynheh ki khmut, peit jrong ka khmat. Namar ka por ka la miet, nga la kwah ban kren kham, kham jrong khyndiat, tang ba ka por la lyngkot, ïa ong pynjynsur, pynkhiam noh ïa ka hem khyndiat te kham jrong. Ta da ong ong. Ngan kwah ngan kren namar ïa ka aiñ lane ïa ka rur ka aiñ ba khot i Ma Sangkyrni Bapuk. Ma, Bapuk. Pynshai phi lok nongrim. Nga kwah ban ïakren tang kitu kiba ïakren ki mat tok, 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 tok. Namar don ki briew ba la kynthoh ïa ngi. Lada ngi wan kren napoh ka shnong kynroh jong ngi, law to mo khyndiat. Namar ba haba la wan kren ha kynroh, para nongkynroh nia phait nia dabaw. Ïa kane, ym ban ïashoh para bru. Nga kynmaw iwei i nongïalam i nongrangbah jong ngi kiba ïadon lang ryngkat bad ngi ha tu ka por. MLA 2023. Nga tharai ïa tip i Ma Malung. I wan kren hapoh kynroh nongler dum dum ngaiñ ngaiñ tang ka bneng i ka dur sur tang ka sur. I ong hana ba pop kwah armet. Dei ne ym dei, nga tharai dei i lut kata. Ba phin tlap ïa ka jingshah balei i armet. Mar i Malung i rit i raikhoh tang bad ka nubong ba pop pat dap. Ban ïa nujor bad i Malung Sarlas te phi lai met syndon te phi. Lai met syndon. Bad i ong ruh bad ar suki. Te haba paidbah ai te ka bor. Ka aiñ ka shah de. Ïa la jong balei im treh. Long kum tu ksaw ba dem ha skum, wan ka masi wiar ïa la ong leh bam. Wan ka masi wiar, ïa la ong leh bam, ka mut ai ka tu. Haka mutdur. Don ba sini dur rung ba, ba ïong la kynroh la muid nga dum don bru chu. Wah, ïa dum dei ki bru. Ïa ym dei ki bru phui mo, mar don ktien, mar don kjat, mar don ktui. Kynmaw. Shatai nga sngew shatai kynroh ïa kynroh bru shatai te. Ïa ani paralok kmie te ïa kren. Ani la lei tu mynta la kylloh thamu mynchwa don tu ni u suwit u suwit ri. Mynta la lei tu ni la kylloh war ha. Mynchwa don tu pha ïa lei cha ka bom no. Sole ïa. Mynta chmut tu ne la subang le na cha bom pha. Ka dei ji cha mynta ki sap ngin sa pynoi ïa ka dur ji ta ban jan thymmai bad ïa ngin sa pynoi chibit. Rai phi ong a thok nga. Ngin sa pynoi mynta. Kynmaw. Phi kynmaw la no no. Khyllem kawei di ur chi spah tylli ki ba da mut da mut ner lepo. Kata jingshisha ong. Khlem ko di mala, bo tu di jyngrung di bym don bait sudong ne man tha di pian ne mala. Sangat no. Ka mut ka la pok bui mut long ïa 300 re mut. Dei hano ke ki bo ne tu rong ba. Wan ka ïing 10 ka ming ngan wan ka 10 ka ming. 100 ka ming. Ngi tam, tu snem dam ngi tam ta 400 dona mynta. 500 tam 600 dona. Thap tu beda abang.